Ujor nakaslem jong unongsan Hima. Ka video ka Pynsaphriang ha ka jilla Uttar Pradesh ha ka Shnong Mirzapur ka bapen iya ka wai ka kanthe ka bala tip kerteng kum ka Priyashi Pandi ka bala sho yaw Nongniah kali utu hadin ka jingye ka ja halor ka bai kali kane ka Samla ka lo ongru ba ula pendan kam bakla ya ka ktin chiphang jongka bat pala sha berngem nadu ka te kapor layu iru bakala persyang bantan ban Ktah nak benta urendang yaw Nongniah utu na ka jaka shong jong u Watla haka jingkar pa jo Nongniah ubalatip kerteng kum uvemlish kumar shuklak da kabapen ki ya kakti kalayay beteng ban sho ya u hadin balapau perthei naka Instagram jong ka wei ka long kami Nongniah uto ula Ujor shiki Pulit persha ya ka tega kentei da ka badawa ya ka hok kini ki armut ki lapan pau ya ka jing keno ki bala persha halor ka e ka ba lapalong ya ka te ka jinge ka ja Ushukla ula kamru ba kate ka kenthe kelas dang banjong ti u haba ulapan naki ya ka bai kali ula ongru habang alapan hap yaki banpan bai kali kila kentat da ka ba ong baki dei ki Samla pule habang alayai dawa bai kali kawai naki kalabat ya ka rendang jonga bat kala a ya ka mobile jongka Shah ka para jongka bat kala ong ya ka ban record ya ka nangta ngaloong bangakwa bai kali ngamshim lakta akti wat yaki ulaong baulas ngo Shah nyo ben hadin baula yo I baka video jong u kalapau keleng leng baka internet hadin kata ula let shiki Pulit kila Pynsaphriang ya kate ka video ha Instagram ban penja burom yanga la penja burom yanga hadu bangan omla wat ban kerpat ngadei ban yo ya ka hok ulaong da ka baben rap baula mensaw ha ka shintur jong u kapandi kadon daki spa tali ki jingtho bat ki reel ha ka Instagram jongka kenthop ya ka wei ka bapen I dor ringkat bat ka sulai bat palat arhu pra hajar ngut ki nong bot jongka halor ka te ka jing sha kanno ha ka jing pen bana video hinden ka jan mit bat ka laong ba ute ubri ulakran ben ya ka dei na kata kadaw bangala sho ya u nado ka te kapor ngalayo ya ka jing khot berngem hadin kata ngala upload ya ka video na ka ID shimet jonga kitanat Pulit ka Mirzapur kilayat ho bakila register ka case bat ka jing toket kababnia kadang ya chikhamat